Bad ka phi brother ka phi skur ka por ka kordor ïa phi ba ka jingmynsiem ka jingangnud ka jingthrang ïa phi ka kai ki khun ki jong ngi. Namar ba na ki shipang kam shipang ki ti U Blei na ki dang dei. Ka phi skur U Blei u dang mynta jong phi. Bad ai ba ka program ka mynta ka phi shim. Ka song ka program kaba jop, kaba sah jingkynmaw, kaba long jingkyrkhu namar ka ki khun ki kti, namar ka jingsuk jingkyrkhu. Nga pdiang sngewbha ïa u head catechist jong ngi ne, i ba don ryngkat bad ngi, i ba long u kpa mynsiem jong kane ka Sunday school jong ngi, i ba ai mynsiem, i ba ai jingmut, bad i ba don kata ka jingkyrkhu kaba kharlok ata namar kane ka kam jong Sub District ka pang namar kane ka program kaba mynta kaba ka sien kaba nyngkong kaba ngi pynlong ïa ka program jong ka sngi burom jong ki khynnah jong khynnah sha ki duwan jong kane ka Sub District ka Hoi. Khublei shibun ma u namar ka jingkloi ïa phi bad ka jingai mynsiem ka jingkyrkhu ïa phi. Ïa i Secretary jong Sub District i u Francis i ba long kti kamon kti kadiang namar ka jong ngi lang baroh ba ai mynsiem ba la pynïaid ïa phi naduh naduh ki program ba ïa phi. Kane ka dei ka sien ïam kaba nyngkong ba ka Sub District Mawkisiem kaba hap ha Parish Sohra ka la ïoh ban pynlong ïa ka sngi burom kaba kyrpang na ka bynta ki khynnah duwan. Kata ha ka 18 tarik u Nailar 2024. Kumba 60 ngut ki khynnah duwan ki la wan ban shim bynta da ka jingshitrhem ha kane ka sngi kiba kynthup na ka Balang Katholik Mawsmai, Mawmluh, Mawkisiem, Saitsohpen bad Kutmadan. Ba ong ïa ki khynnah khlei sih ba dei sa ai ki jingkren ba bun ba sbit na ka bynta jong phi. Ka sbah ba ong ïa phi ki dei ki khynnah kiba pher na ki pat ki khynnah. Ki ban sngewthuh ïa lade ba phi ki khynnah shakri duwan ki dei ban long kiba kham pher na ka bynta na ki pat ki khynnah kiba ïadon ha shnong. Namar phi dei kiba kyrpang haduh katta kiba U Blei u la jied ïa phi ba phin lah ban shakri ïa U Blei ha ka duwan. Nga sngewbha ban batai khyndiat ha kane ka, ha ka duwan, ha ka Mass Bakhuid. Ka balang kam shah ïa ïa ruh ban kiew sha kata ka duwan haba ka Mass ka la sdang. Mo, ha kata ka Mass Bakhuid dei ban don tang ma phi bad u Lyngdoh. Bad hashwa ban sdang ïa ka program la ïoh ïa ka jingkren plie na i Babu Michael Dunai i ba long i nongpeit nongkhmih ïa ki khynnah duwan. Bad la ïoh ruh ban pynlong ïa ka jingduwai kaba kyrpang bad ryngkat ki jingkren ai mynsiem bad kyntu kynpham na i Babu Head Catechist jong ka Sub District Mawkisiem, Babu Donbor L Nonglait. Ba kiew ha kata ka duwan. Namar ha kata ka duwan, haba ka Mass Bakhuid ka sdang, ka dei ka jaka kaba khuid bad kaba kyntang haduh katta. Ba phi dei ki khynnah kiban kham pher ka jinglong na kiwei pat. Mo, phi shai, shai. Phim lah ban long, ban ong kito kiwei pat ki khynnah ban don ha seng khynnah shakri duwan, ki leh katu, ki leh katu, ki leh katu. Ngi ruh ngi lah ban leh lah kan. Ïa sngi jong ki khynnah shakri duwan ban shakri ïa U Trai da ka jingkmen, kumba la sot na ka Salm 100, ka lynnong ba 100, ka dkhot ba 2. Te ban shakri ïa U Trai da ka jingkmen ka long kumne kein. Haba ngi wan shakri ïa U Trai, ngi dei ka jingshakri duwan kam dei ba ngi shakri ïa i Father. Mo, kam dei ba ngi shakri ïa i Father, ïa kiba don hangne. Ka mut ba ngi dei ban shakri ïa U Trai da ka jingkmen. Haba ngi shakri, ngi dei ban shakri da ka jingkmen. Baroh ki kam, ym dei tang ka jingshakri duwan, ym dei tang ka jingshakri duwan, ka jingshakri ha baroh ki bynta. Kum ngi ki brother, ki father, ki sister, ki don la ka bynta ka bynta ka jingshakri jong ki. Lada ka mynsiem jong ki kam ailad ïa ki ban shakri da ka jingkmen, kam myntoi ïa ngi ban long ki nongshakri. Ngi dei ban don kata ka mynsiem ban shakri da ka jingkmen. Bad la sdang ïa ka program da ka seminar ba la ai session da i Brother Fantin Maring SDB, iba dei na ka Parish Nongpoh, bad ryngkat i Brother Ronnie Shylla, iba dei na ka Parish Ummulong Jowai. Ka jinghikai kaba kongsan na kine ki arngut ki brother ka long ba kumno ba ki khynnah duwan ki dei ban long ha ka jingim ka jong ki bad kumno ba ki dei ban leh bad ban tip ha ka por ban shakri Mass. Ba ka jingshakri ïa U Trai ka wanrah ka jingkmen bad ka jingsngewtynnat ban shakri ïa U Trai, ym tang ha ka por Mass hynrei shi jingim. Ngi don la ka jong ka jong ki kamram. Dei ne em? Nga kum u brother nga don la ka jong ka kamram. Phi kum ki khynnah phi don la ka jong ka kamram. Kamram ban hap pule kot, ban khreh kot, ban kohnguh sneng ïa i mei i pa, ïa ki bahalor. Ki kpa ki don la ki jong ki kamram, ki kmie ki don la ka jong ka kamram. Man la uwei uwei u khynnah u briew ngi don la ka jong ka jong ki kamram. Ka jingshakri ka long ka nuksa ba ngi ban ïeit ïa U Jisu ha ka Eukharist, bad khamtam eh ban shakri ïa u ha duwan da ka jingdon akor bad ka jingkhuid ka dohnud. Like a bandit in scarcity, like an armed man. Here's the five philosophy that we can learn from ants. Ants have no commander. Ants don't need a commander to tell them to get started. They work faithfully and need no outside accountability to keep them doing right and doing the right things. They work hard and will replace their anthill when it gets ruined. Meaning, if you want to apply this in your real life, be proactive, be honest to yourself, and be industrious. Ants plan ahead. Ants think winter all summer long. They store provision in summer. They think the clock is running out of time, and they are hurrying to get food back to their hive. Te kumne ki khiew ïa ka jinghikai. Ngi ïoh ka jinghikai ki ai da ka, da ka mynsiem, da ka dohnud ka jong ki. Bad ïa kata ka jingim ka jong ki ha ki ïa. Te ha ka jingshakri ïa leit. Ban wer kata mo, ban wer ban leit. Hangne ba ti ba ko ïa. Tang ba ha ka por Mass teng teng ki ong ba kynthup distraction. Haba ha ka por Mass kaba la sdang jingkñia Mass, mo, jingkñia Mass, ka mombati u lip, teng teng ki phadar kim shah ban pynmeh, namar ba ka la thut ki briew baroh kin sa affect. Haba phi leit sha ki briew namar phi don ha khmat, phi don ha khmat. Mo, lada phi leit ban pynmeh ki briew ki sa peit, ki sa distract ïa lade ma phi ruh. Mo, hooid donkam ban leit pynmeh ïa u mombati. Tang ba teng teng bun ki ong ba donkam don uwei kaba u lyngdoh, u kyrkhu. Mo, ïa u host, kata ka wai. Bad ha ka por 3 baje janmiet, i Reverend Father Stephen Kharbani, Parish Priest jong ka Sohra Parish, i da long kum u kongsan ha ka kñia ka kriam ha duwan dupat. Ha kaba ïadei bad ki jingkren ha ka ktien ka jong U Blei na ka liang i Father, i la pynshai bad pynsngewthuh ïa ka jinglong ba kyrpang jong ki khynnah duwan. Bad i la ong ruh ba ki khynnah duwan khlem artatien lah ban mih ki lyngdoh ki sohblei. Bad i la kren shibun kiei kiei kiba ïadei bad kane ka sngi ryngkat ka jingkren ai mynsiem bad kyntu kynpham ïa ki khynnah duwan kiba don bad ba shim bynta ha kane ka sngi. Ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei, ai khublei ïa kine ki donor arngut, ki sister ba la mih, ki catechist, u don, u peit, u sharai, u don sub district, ngi ai khublei ïa u sub district. Te phi ki rangbah balang, ki balang, man la ki balang shnong jong kane ka Sub District Mawkyrwat, hadien phi ki rangbah jong kane ka shnong Mawkyrwat, ki rangbah balang kynta leh jong kane ka Mawkyrwat, ka South Block, ngi ai khublei kyrpang ïa phi, ba la phi la ïa pynïaid, la pyrkhat lang, la pynlong ïa kane ka program, ïa ka jingkynduh lang jong kine ki khynnah duwai. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat, kmen. Nga i ba ne ka peit jong phi, i ryntih, nga peit, nga mynta ke, i ryntih phi ïa organize ba, ne, ki long kmie ruh, ki long kpa ruh, ym dei ban ïaroh, ym dei ban ïaroh, tang ïa phi, ïa kaba dei ban ïaroh, ïaroh. Ki long organize, ki long phi ïa kit khia lang, ki trei ryngkat ryngkat. Kane ka i ïa ka jingkiew. Ai khublei kyrpang ïa kine ki khynnah duwan. Long kiba kyrpang. Khynnah duwan ki mut ban shakri ha duwan. Shakri kane ka duwan. Kane ka duwan ka dei ka jaka kaba khuid. Ka jaka ba khuid, kata ka dei ba sngewthuh ka kata. Nga tip bra, tip bra ba la batai ne kata. Kane ka duwan shane, long kaba long kyrpang. Tang ha ka por mynshuwa, tang ki rangbah lyngdoh ba wan rung hangne. Tang ki lyngdoh. Ym shah re kiwei kiwei. Te u rangbah lyngdoh u wan tang shisien shisnem. Ha kata ka sngi atonement. Ka sngi jong ka jingmap ïa ki pop. Ka sngi sniew. Te hooid, ngim da sngewthuh eh haduh katta katta, hynrei kane ka jaka ka long ka jaka kaba kyntang, ka duwan. Te hooid, lada ruh, haba wan shen, haba wan, nga la poi kane ka duwan ka mut ngam dei shuh ma nga u Stephen. Nga dei na u, nga ïeng ha jaka jong u Jisu. Nga ïeng ha jaka jong u Jisu. Personal Christi. Ïa nga ne la dei. Te kane ka jaka ka long kaba kyrpang, kaba khuid, kaba kyntang. Ym shah re ban wan ba pait tama ngim ban ngim mane ba ïa. Ba ha. Te hynrei nga shu ban sngewthuh ïa phi. Te ki khynnah duwan ki long ki khynnah kiba kyrpang, phi hap pynkyrpang ïa lade ruh. Sngewthuh ne? Phi hap ker na ki lad jong ka pop. Ym dei ban wan khynnah duwan leh dakaid. Leh ban thok, ban shukor, ban leh kito ym dei shuh. Sngewthuh? Lada khynnah duwan me la pynkyntang, me la pynkyrpang ïa phi. Na ïing na sem, na ka balang shnong. Ngi khmih lynti khynnah duwan kiba dei kiba tip sngi bha. Kiba tip sngi bha, kiba kyrpang, kiba bun bha ki khynnah duwan ki, na ki khynnah duwan mih ki phadar. Jinglong phadar, jinglong lyngdoh, jinglong duniam. Mih na ki khynnah duwan. Nangta nga ong ïa phi, ki long kiba kyrpang. Lada ki kwah ban jied ban long ki khynnah duwan, ki hooid ngim pat lah ban haduh mynta ban pynrung seng ïa ki. Lane pynrung seng khynnah duwan, ki sa peit suki suki, lehse pynrung kynphah suki suki. Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, kyrkhu kyrdoh ïa phi. Amen. Khrist ka Mass. Bad hashwa ban pynkut noh ïa kane ka program la ïoh i kyntien ai khublei na i Babu Mathias Rnga, i ba long i nongpeit nongkhmih ïa kine ki khynnah duwan jong ka Sub District Mawkyrwat. Tang ïa kane ka program ka jingïakynduh lang jong ki khynnah shakri duwan jong baroh san tylli ki balang shnong. Te ngi dap da ka jingaiei ruh ha kaba ma u la kyrkhu kyrdoh khamtam lyngba jong kine ki brother jong ngi, i brother Frantin Langrin bad i brother Roni ha kaba ma ki ki la ai shibun bah ki jinghikai, ki jingbatai. Mo, ai khublei khamtam ïa na bynta jong i brother Frantin, ha kine ki bnai ba la dep la ïakynduh ïa i, la kren nang ba ïa i ba i wan ai ïa kane ka seminar shaphang jong ki, ïa kine ki khynnah shakri duwan. Bad nga la ai i nga wan kren thik beit tang shaphang jong ki khynnah shakri duwan. Khublei shibun brother na ka bynta ka jingkloi jong phi. Khamtam eh kaba ma phi phi la pynkhreh bha, ba ka jingpyni jong phi la ba kane ka slide, kaba kine ki khynnah baroh lehse ki la ïoh shibun bah ki jinghikai kiba kyrpang na phi. Te kine, khyndiat kine ki sngi la ong, babu, i don sa uwei pat brother ba don nang hapoh parish mo, ba i wan nang, long ne em? Te ngi la dap da ka jingsngewkmen bakhraw, la phone ïa i babu Mai. Ba ma i ruh i wan lang ha kane, ma i ruh i pynpaw ka jingsngewnguh na ka bynta jong i. Da khublei shibun na ka bynta jong i brother Roni Shylla. Ba ma phi ruh la ai shibun ki jingmyntoi na ka bynta jong kine ki khynnah shakri duwan. Te nga ai khublei kyrpang na ka bynta jong phi baroh khynnah shakri duwan, baroh san tylli ba long shnong, kiba la pynlait por khnang ban wan, ban sngap bad ban ïoh ïa ka jinghikai kiba kyrpang. Hooid shibun bah kiba ma phi phi dei ban leh, dei ban klet noh kiei kiei kiba i brother i la hikai ïa phi. Te kawei kaba nga kyrpad na ka liang jong sub district, ba haba ki wan ki lyngdoh sha ka balang shnong jong phi, shim ïa ka bynta jong phi ban shakri ïa ka duwan.